Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Dean of School of Humanities jong ka school ba Northeastern Hill University ka Professor Streamlet Dakar ha ka khat sautrik unailor arjar khat khandai kala plaj paj ba ya ka sawang ka balatho do ba regional susngi ha ka jingyalang ka balalong ha khasi National Dorbar Hall Maukhar Shillong ha ka ba lasakhi lang do Professor SS Majau kinong hikai college ki bahayeng hasem jong ba regional susngi bat kiwei kinong shakhot sngoba Uba regional susngi ula tho bat penwandor ya kani ka sawangka daga ba ringdor ya ka jingkan rei jong drok ka kiat baru kenja hakani ka juk ka balakta hadu kata ya ki samla bat ka bala pensuk satru ya ki babon ki long yeng long sam hakani ka jela na sawan ong ba unong ko la de ki pek na taru ulai di hajing kani ka kot na thai la de layo an pudi ta kadang yang kubur loha nilai osong na u ba ya ga book review alor jong ka kubur ka ba ka jing snail jong ka kya ka jing snail jong udra ka jing snail jong kunja kilom ka jing snail jong ka imlam sa ki ni im haga juk ka ba ba ta do ba ta man kasi ni pet hagi kot kubur ni pet hagi kubur berberi hagi media ilang pet tang ya kata kajing game yakin nomdi kajing shalan ya unil jindi wasyak ya dulu dan not ben ong ba unator ulong upriu ubalada pet janai yaki eki baca imlam kesan. Kata jing pek janai ke jongku. Ngapai ban keli yo nom tho ha ka ko wan hin junga. Wan rat ka manuscript. Bat hadir ba ulam wan simpat yang manuscript ban shoma ita ngoma. Kuno ba biji. Pile pek ne pile kuno de ba pitip. Kumno bo nong di drop tan da mut ne kumno bo inject ne kumno bo le ka ban mau yang ai ko we ka ba haga lang khat jong ka sang hu akira la tho no Israel ko dia bat bala pemi ning kong asna nyuk dai da arjubran konget bat hadir de la revise ka Anthony Jana. Haka tu ka langkmat kalau don kecing ya terpo kecing keren. Hapden jong ibadu radham radhan singling do UFFU mat upis right pada. Di haba kalau don kecing keren pada keli ya unong tho jong kate ka sawang ka. Pilih unno haba pitho drama kamu upis right pada. Uang ngaju petho pha ya karupam im jong kibriu ngaju petho pha ya kichaka kiputa ngaju petho pha ya ka ya kiyet thaka imlang kasa bat nasabun wan ya ka haga jing mudol ke choka pangan pepa ya ka ke ba kalau pro kumjo na try lagi babu iba reji namar ngai kai drama ni mga duduk kisnam tu menshua mga ba ibu biban di na try iba reji ru ila dapat thopha ya kinongdi ila pet thopha ya ga ya ka ni to kam khai drop la mention ha ka ni ka got la om uwei ukhar manipuri nanta nasdam way lusai pada kita hi ki ba pendong ya ki ba jasha haga perthai haga ni ko perthai baret jongi ya ni ga ri de jongi ka ba ni ba ka jik sneer nasdam man kharoi dan haga kha lai kare
haba la don de jing ya khra ya ki kali nak shula ya hakakali ya drugs u shomdo hado kha khalai la man ka si na khai hakishtiyo no si min lak ki makum ki ni balai ke le jam kani ko kai ko ya ke jing snow kia ke jong u nong tho ke jing so kia na ka banta ki khon samla jang wei ni lang ha ta ki bungi om ki peer group ke kan khon ka basnil tam kata kalau long ke jing tin ya ke yin ke se hadok kat no ismatu ba uneu khon samla jang ye uneu khon samla wala che ubalang mo harikat bat ki parlok ki jango sawat ki we bat ki parlok ki jango hakini ki jingli biski hakini ki jingli biski kaba unok tho ye ulang persiu tia ban ong da gani ka sawka kaba long ka yit kmi ya ka emlang sa ma uhi ulang unok tho ma uhi ulang director banyu I ka ja ayu hakane ka puthai shisha ka bangi om tang hakaran san jong ka salonga om tang hakaran san ka ba ngin shepe ka ka tei ka ni ka balap ni ka ladat ulang tho om ladat pani le kai ka ni laisin hato ki bayu I ka ki kin jik kin jat ne namar hakasawan ka hi barwo ka don ka jingi dei hap dei jong kinong bekai bat kinong ile bat ki ba nangit skam ba ka jingja ka pada jayo wala ji bat ki parlok choku ka ja ya ki konsam na ki chok ni na lawat ka to ani ki long yin ki bramat ya ka ni ka ba ki kon jong ki la mo ha ka ni the jersey jong the jeans jong the ni skill kin jin da no a kon la da ki te pa ka ni ka ka mi por thai ngin jin lo om to ya thiet ya ka ni ka le se ka ai men se ya ki tu ki kon sam la ba ka ni ka ka long sha ka ni ki o kin na on la ka ko ka pa dang piang ko Mishbun yang kecil, air joki oksai bercerong nak kebentar jonga bangan nak bangan kau susu kiwis nasi. Hanya tu pokok asno ba namdai berkret jimuni bukan pangkalan ceni sekong streamnya dekat iba lapor lenti yang kecil im jonga balong thongan jukul berkat mendo kecil jonga bangan long no tho tat nda hakine ki kindersna lalala ban tumi swai kawi ko saw ka ko te ka ngano phaide na ka bu na tho la tho ngano mo ka tiang den la tho ya ka kecil ko history jo ko mo pan ka ba don mau ko ni tho ba don ke jingtang ha na do ndai thai do ta ba na tho ko ya ki sautni ki drama ko na ka mai ko ya ba la long ke drama ko rai le ka ai ta ko samla chen ala baro ki drama ki ba tho ki de ki drama ki ba proshang na ka la stage ki ba hadin ba la stage la slow grupo la slow grupo la sige ko to ta ka ta wa ni ba ko do ko yo long ni long khan kan di khan ta ba ko se jo ba ka ko ke ta man ta sing la yo la ko slow yo ki kren ko to e bu ba ki slow yo ki tham do ni kong ba kan lo ko lo sha ke ti ai muslim yang a lo ba ke kren jo ki ba next ke u kren na ko ai ku le ka pa me bu nam la ba kren ta ke ti jo ba kata pram be amman tamal sing ju ngam pula sing punya naman buku SS mujam bijulong uno hikai jogana lu pengan college ba
ilapsa na thai ka de jimsa ka choki makarum ko komensi ko choa ya kata ka ching anglo I want to be a writer but I don't know how to write kadai ka ching how to be a writer ngamte nado ngadang mulai college ngala so buku profesi ni tahu coba kerja mungkin ni ayah kami juga ni ngadang college ngala kan mau sih yang kadai ka essay kadai ka ngam kan mau sih tambah ya kata kita kicung so narong luar hak apa minat nak kejut selap hak temlang kadai ba kadai hak kejut selap kejut selayu kata utara narong kamu kalau tam narong tengah siapa berkacau bah habis ni kita hadir muka kiwani ki hams ki maya apa cuma ba ngadai nak thoi nang ba kalau kejut motor yang pun sama